Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Blay P Baro kinihilum ki khubor bamda kasngi kaseng riwar mingi development organization RMDO hadien bakalayo shibun ki jing ujon ngi nong shong kathan riwar halor ka jing deng kali ka bajur ka bajumi mamla ki sngi ki por na ki daw jung ki trok ken mau ki blalit sha Bangladesh ki baju yang kham akor ha ki jaka bakim jung ki surang nadu shnong wa kedan ter shadu shnong daw ki bad barabor kim juburam ru ya ka por badai ban mi na ki jaka parking balabu kerpang bad ki yat ben hala ka jong kamon kani ka jing yat bad jing ne man ki driver truck mau kawan ra shibun ki jing e ha ka yat ka yeng ha ki ni ki than riwar jongi ka juwan ra ru ka jing theng kali da ki bun kenta kad hadu baklakta e ki bapang ba shitom bakin poi shi ki jaka sumar ha ka por ka babyang ba ki khna apuli ru kumju om tang kata kalakta ru da ki snem ya ka khayi ka pateng ki nong shong yo nong shong ha ya ki pat ba ki ba imjak po na ki jaka jungo kai prthei ba ya baro ki pat ba ka than ki ba let la ki kam ki dum deitang na kani ka daw ka jing theng kali bala le bom sut nyau da ki driver truck kum ta ban weng ye ki ni ki daw ba ki bawan ra jing e ikipat ba kathan na kalyang kaseng RMDO kala shim khya ban net ye kendu kerpang ye ki SDO pen Ursula Civil Subdivision ha ka ar trik khat ar hajar ar pu ar por ar baji no paisngi o office tre kam jong i ha pen Ursula ba la don lang ru ha ni ka meeting ba di OC second in charge pen Ursula police station ringkat lang kinong kit kam na kalyang ki exporter ba ki driver strong association ha ni ka meeting da ka jing pen bet lang na kalyang ki SDO ila shim khya ban pen bet ye ka jing e da ka bala shim ye ka rai banadu kalai turik benai January akhir April kitrok kit mau bayat sha Bangladesh ide ban rong bat yang betchuan ha ki jaka parking baladon pa room snong siat bakon bat ban mi pat on dala de ka por pala pupon kabaan la ya rai lang ba on om sha shu ye kinu kitrok kit mau bakin yang pathar ha ki surok ba naman kakta ye ka yat ke yang ki kali pat ba ki bahiyar bakin ha ki kithan Kumta na kalyang kaseng tentu berkerpat ya baru nanti ini kekam kai mau sya Bangladesh hadu ki driver truck bakinya trailang banweng mador ye kini kijing e iba pethot ya kaya kayeng ba kai kapateng jong na kalyang kaseng ke ya weru ki pai ba kathan bakin pet no ba ya trailang ba kaseng halor kani ka benta nang bagina banweng no ya kani ka jingtheng kali ka baju jaman na kisi ha ka bakut e ngi na kaseng ni kerpat tentu jul office jong SDO Ursula Civil Subdivision, Ursula Police Station, Dauki Police Station, bagan treshi tomlang na kipor shi kipor dan panna banweng no mador ya kani ka traffic congestion kabakta shikat dei e ya ka yap ka im ki pai ba kathan riwa khasi jengya na kipor shi ha ka jing por ru ka sen RMDO ka kha ya kani ka kerwo ai khublei ket bok ket riang snem ti mai thi baro ipai ba ka bri un nyok tra nyaw wasa ban biang ka kwat ka khya ka kamai ka kaji ka shong sok ka shong san bat ban bha ka sen shar ka khadar hau ni uslam tumai ban yang jing itu ni ka arko artarik kalau ko pasai so bat Nagaland ki exporter ukila dan bentalang bat Nagaland ki driver association ukila yawan lam hakan ka sngi kata ka arko artarik tinge hakare ke jing shom meeting jungi ngila yeshim kawai ka rai ka ba hatam kalau mo barok itu ki driver truck lani ki association truck bat kuncur bagi jing trelang bagi ki exporter bat ki try parking ban nang ne syakmat nadu lightering ba on sa pleno ek export house nem arjar arpo arpulai lightering January te nilai sini ko ga rai kolong baro ki driver truck ba ki association jung truck ba ki kali baro ki de bandrung shwa parking baro amdei bakin yang syaki we pat ki benta jung surok ba on shi ko ki te kane kade ka jing request kare ka appeal ba ka jing kerpat na kalen aseng ya baro ki driver truck